Ka jingkhang shnong ka sorkar India naduh ka 24 tarik u March haduh ka 14 tarik u April 2020, na bynta ban ïakhun ïa ka khlam coronavirus, ka la pynlong ïa u trai jong ka parlour ha Vijayawada kaba hap ha ka jylla Andhra Pradesh ban jrong kti ïa kawei ka samla Khasi kaba trei bad u ha ka por ba ka lok jong une u malik kam don ha ïing. Kane ka samla Khasi ba dang 21 snem ka rta ka dei na East Khasi Hills District bad la buhrieh noh ïa ka kyrteng shnong bad kyrteng jong ka namar ka dang don ha ka jingtohkit ha ki pulit ha jylla Andhra Pradesh. Ka jingshim kabu utei u trai ka parlour ka dei ba kane ka samla ka la shong marwei ha ïing hadien ba la khang shnong ha ri India. Haba ïoh ban ïakren bad u samla Wallam Kpa Nongsiej ba dei u Vice President KSU Delhi Unit, u la ïathuh ba kane ka jingshah jrong kti ïa ka samla Khasi kaba trei ha parlour ha Andhra Pradesh ka la jia naduh ka 30 tarik March, hynrei ka la ujor sha ka lok jong u trai ka parlour, hynrei kane ka lok ka la ïashah ïa u lok la jong. U la ïathuh haba kane ka samla ka la ujor ha ki nongïalam ka KSU Delhi Unit, marmar la pyntip sha ka KSU Sengkmie, bad ki nongïalam ka KSU Sengkmie ki la pyntip sha ka SP East Khasi Hills bad sha CMO office. U la pynpaw jingsngewkmen ba ki pulit ki la shim khia ban pyntip sha ki pulit ka Andhra Pradesh, bad ha ka 10 tarik mynta u bnai la ïoh ban kem ïa utei u trai ka parlour bad ïa kane ka samla Khasi la buh noh ha shelter home. Shuh shuh u la ïathuh ba kane ka samla ka la mut wan phai noh sha Meghalaya, hynrei ba khang shnong kynsan kynsan la sahkut noh ha katei ka jylla. U samla Wallam Kupar u la pyntip ba ki samla Khasi kiba sah ha Delhi, Bangalore, Chennai bad kiwei ki jylla haba ki ïaid ha lynti ne surok ki shah khot corona. Kumta u la kyntu ïa ka sorkar Meghalaya ba lada kane ka jingkhang shnong kan dang bteng, kan phah ki lad jingïarap da ka pisa ne kino kino ki lad jingïarap sha ki samla ba trei bylla ne ki samla pule kiba don ha ki jylla bapher bapher jong ka ri India.